Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Jingtwa jingkimau bat ka Khyndew ha Surok ba Shillong Dawki Rngaiñ ha ka khat sautrik uyayong arhajar arpulai kala penthut hadu kata-kata ya ka Leit kawan bat buon ki kali kala sakut sebang na baro arliang jong ka Surong karkum ka khubor ka balayo lum Leit ba ka company ARSS ka ba pentre ya ka Surong kala sedang ban wengi ki mau he bat ban khat ya ka Khyndew ka ba hab ha pedeng Surong hadin bala dep yo se ya arngut kirang ba kata yo ba sei borlang jaktung bat yo ba krejon khongjiram ki bala sha rong ha ka ni Jingtwa Khyndew.